Shubor nakaslem jong unong san Hima. Na kajing Hiar dor shaba Palat Kubi hakine ki kindiat sngi kala ne kumbaar benai tam ai kala penlong ki Nongrep ban sngo diaw bat penpau ba om sngo don jing Myntoi Shuh bandi bat penlong ki Nongrep ban sam sngo bhano shaki Paidbah ki Nongrep ha kajan miet jong kasi palai kila Shuh sam ai no yo Kubi shaki Paidbah ha phalau ka State Central Library Shillong yakini ki Kubi la sam ai shaki Paidbah lawan kit hadu Laitli ki Mahendra nagithan mau persyong thinrat mau lali thang sning ban nakaleng ka than smith laong baki Nongrep Kubi ki kendu jing e bha namar ba ki hap bandi ha kador arting ka shikilo kat baki Paidbah pat ki hap ban shim ha kador ka barem ha ki yo ki hat kani kabalapan bitar yaki bat kabalapan long yaki ban Shuh sam e shaki Paidbah uba kamanda syangpleng u presiden jong ka Hills Farmers Union uloong wakador jong Kubi habaki wanthi na ki Nongrep kalong tang arting ka shikilo kumta kam don jing mut Shuh iki Nongrep bandi namar ka baitrei bat ka jing mi kam ya hap Shuh bat barok ki Nongrep kimla Shuh ban siu ya karam bakila shim kumta ki Nongrep kilarai ban Shuh sam ngobha eno shaki Paidbah nongbam Nakliang jungi kum ka Hill Farmer Union ni don hang ni nakabanta ban penpau ye kejing sngo diau kum kaseng namar kejing Hiar doar jong Kimarep ya menta POE Kubi te Kubi ru dei we ne Kimarep bala Hiar dor bha menta te ni don ye kejing sngo si hakabe dei bat kene kejing Hiar dor te kum kadak jong kejing sungsi te ngi la long pilas tu yam haba Hiar dor te long tumba ai te kani kalong ka gesture ka bangi ngile bagin ai ini Kubi kum kadak ba ni don haba deng kejing namar kala ia kaju bat kejing ai hi namar ba Kubi mentau la tat dor Palat te kata kadika kubor ka bangi kwa ban pha shaki Paidbah bakin tip kam tambe shaki bor sarkar bakin tip ba ngidon habadeng kejing namar kejing Hiar dor perlu poi dor ne Kubi menta upoi artingka Kubi te kata kila stu kadan habadeng kejing tan marba kani ka bai ngila ban ong ka bai trei ru kam dap Shuh ti ngidon katuk ni ki mat ki bangi kwa ban penpau kawai ngikwa bagi Paidbah kin suthu nang ta ka government ru kin suthu jing sha lengba kan ka kubor ngi pha sha government bahkan constitute ya ka committee ba kan bu jing khen hakabede bat ki bailut baisep hakabai trei kamut kalong kum ka input cost de nda ka committee kala don in place ban bu jingkhen de namar ngi ngimkwa ban ong himangi namar teng lada ong himangi te le se kin ong ba official talk baga bailut jong pi kalong supporting ka la ne khat atengka tingi kwa ba government kan constitute ka committee ba kan nginia thu mangi ba kan khen jingkhen shubu menta ka input cost la ne ka bai trei ka bai bela jongi kalong supporting ka te Kubi umdei kin ban Hiar umdei ban wan hadu khandai tingkar ka bumut ngi du nong shitingka te lak nom ngi expect ba unkeu ngamut ban ong ngi expect lak nom unpoi khatwei tingka ka nang bangin yo nong shitingka te ngi scam ka government kan sa bu ka committee nang ta ka baar pade pi haba Hiar dor ngiru kinongrep ngidon ya lagi jong ikun kikti ki ban le school ngidon ya kayeng ka semban psa te kalong kay kendu jing shibun hamtam le menta tang kabai school kabai ru kalong kabarem te babun kimla Shuh watang ban Krisyan ting hap struggle tang ban biang kabam ro te kani ka bu jing te ngi scam ba anda ka government kelas nguthu ya kita jing lot jing sep te ngi expect ro bahkan menteri kam ya kani ka market intervention scheme hakaba kan ai jing yarap ken sha Nongrep shubu menta ngila khen ka input cost kalong supporting ka tengi di atingka te pratingka ngi expect ka government ka deban ai shakini ki Nongrep khnang bak tang benum du nong pi hak ngipan tang pratingka la dari support tang benum du nong at least nginyo ya ka bai trei
te kiladon tengki cap ki bagi penterikam ya kene ka market intervention scheme kum uni usunsar hakipor ki baladap tingi expect bagi government kan ai kene ka market intervention scheme tangi kubi ri baro ki marep mentang genuksa tong kubi ri ki babun ki marep ki jungi habangi rap ngidon tang kapdeng ka jingdu nong sudah te ya ki Paidbah ro ngikwa ba piniatip ba Nongrep hi ki don hapdeng ka jing ya te hoat ngimdei bangi by di hak tu ki retail te hanrei teng se ki nong thiet ke la ban nong u kumnu kumta u rem mo Shuh se kum halai mkra la ne ai te rei haban sung thu ba nangi hi ngila du nong te ngimtip ya kata ka jing shimi nong jong kini ki nong khai in between ngimtip kat no ki shim te hanrei ngikwa ban pesutu ba nangi hi te ngila du nong lawan batai Pesang pun yang banyak kan yang kena sarkari. Ikai Itu pula si pesang yang banyak kan apa yang kena jingat macam pihak sarkari. hai nakapor sya kapor Tekai ga jibab ga yo. te kum kanuksa tang ya u sensar ngiyo e kejubab hakini ki snem baladap dan ri mentau snem ru ki klem petrikam Shuh ya katuka skim te ngi skem ba menta kin le lang ya baro hi ki marep khnang ba klasu thu hi Nongrep ulong budlum jengkeri bergejai menriu hakawai naki jingkran bakanika hakabedi bakanika pre budget discussion nakleng sarkar kelak khat ini manhakane te ka jing angnut jing government kolong banwan rakyat ka 10 billion US dollar hakayo ka kwat jong ka jela me khalia tingala krenchai kemat usia matu ngi ngila krenchai kum kaseng ba ngi nginom kemen lada ka pipoi syakata ka 10 billion US dollar haba ka pisa pade kam deilang jong Nongrep kadai jong Nongrep ro kila ban khen te ri kalong tang khandian ka babun kadai jong kiwei nginom sngu kemen ni kata tengi kwa ba laknum no ngin contribute khambun mangi Nongrep kinong bela syakata ka 10 billion US dollar tengin gamut hangta ngin sala roi rapar ken kila ban achieve yak ka 10 billion rei lada pi achieve tang ni ki kontraktor lani tang ni ki hespa ngim sngu tenat kata ngim suk ngim kemen so ai baga government kan sngu thu ba ka jingya roya par kan long lengba kini ki badan ha long hakya long nadu kumta hi Nongrep kinong bela bat kumta ter iba dai hok bania contribute lang kan ya ka jing angnut jeng government pi ya ka jing Hiar dor namar ba ngingim dai ki expert ngim la ban batai hakno rukom ka Hiar dor dan rei ngi long kumta ngi Shuh sngutu malu malayo le sai kadika diman dan rei ya kataro di ban plilat ken yangi kum Nongrep lada ka government kala invest hakiwai kuai kibenta kadi ban invest ru na kibenta ba kan pek kumno ya ka strategi na mata ka yo ka hat ka jongi ni angnut bakan pen connect yangi kenang bakata ka diman kan long kan ya ken at least no persong maulali nroj ter sedu sene tangsni yang ni kubihi ki baklan ban penmi kedai ka mau ring kening blok nang ta ka mau penro blok nang ta kanika mau plang blok nang ta idan chapo west kasil ru ki ba penmi te hendrei ka ba majority hi kini ki east kasil blok ni boy district ru ki dan ki jaka ki penmi dia ya kane kum unong yalam jo Nongrep hadien ba ngilayo ban le jingo ban ya kendo Nongrep hapo lingkha kadai ke insult bat kadai ke jing ngorem ka ba thang ka mensim hadu kata bantip ya ke jing shisha ba mentau ada ke jing perut ka bangi sithi dah ka por badang kena sitingka ro kala kiudor artingka te hendrai ban ong bo kubi bangindi artingka sekilo ngasngau kata kadai ke insult jadi nomor kata kadau kani ke jingmi jongi kalong ba namar bangi kendu ya utu Nongrep aku tu kesengi uong ba ngim kwa chu ban ot namar ba ka baikit kan ngat ka bai kali kan ngat ka bai daju kan ngat bat ka bai bella kan ngat jadi namar kata kadau Myntoi chu ban i halum namar ba ka kta ya ka jingnut ke babon wi Nongrep ubatai wai jing khen kumni rashis pa nur ngirep hakalingka nakashis pa nur ila ban penmi hendruton ke pemut hendriwajar kilo telada hendriwajar kilo la kumno katkum ke jingkhen jong uong ba ngi hapan pelut kumba hendriu pau hajar na ka bentaka sis pa nur tementa lada hendriu pau hajar ke investment
mentala dangi di artingka si kilo nak betaka 100,000 kilo ngi tangkat arhajar kabamut ke jingdu nong nak sis pak nur kalong komba 10,000 kata kade ke jingken ke syai bah ke bagi Nongrep kibu jingken bat kipen sngau ya kane ke jing tena kata kadau ya uni kubi kisirap lai ayam kamut hakapor liur nangta hakapor sendrai bakapor em tiuni umar umi bet man kasngi hendrai kane ke jing kelalong mentala arbenai hendrai ki Nongrep mentai ki sngau balakut lat nomor ba kani kapisa kreng si kreng na po bank telefon badai ban siuno ya ka ki sisilon tikidi kini ki jing ke bagi Nongrep ya kendu te utu Nongrep aku tugas ngi uang ba alfan nada fidan kali bannya ka bangi putang bannya ka ba uni umar uput hapo lum ka bah bangi sam chiki Paidbah kata kade ka message ka basai na ki Nongrep number 1 number 2 uang ba ngi sumar yu uni umar da ka jing ladang yu badan babret yu kubi sa surak kapang ngimpang mensim te namar kata kadau habangi sumar da ka jing ngin airu ya ki Nongbam da ka jing henrengi ha ka jing start ka jong upat ba bakat kani ka jing ka bagi Nongrep ki jongi ki kendo ngimtep namar nangi artingka dangi litiet apo nakisnong ni kitau ki jongi dangi litiet na yoro upoy lai potingka tingim la ban sutu ya kani ka market strategy temenen ka sengiru ngilawan kendo yu DC ba bangi kerpat ba unpa ya ki officer ki ba monitor ya kani ka price namar ba ya udai ki kedon kedor ya kompniang kidon kedor ya khau kidon kedor ya ka sini kidon kedor tele si la kaliang jo ka government da kala ban monitor ban ngautu katno ka input price jong Nongrep tenga tharai ki la ken ban ong bang kani kedor jong umar jong ne ujur kamdei banduna katta tingka namar mentala rangi ken upan rupai sandru tingka ubro kili rungim yo odor ubit rungim yo odor upresben rungim yo odor te perkat kumno ka yeng ka jong Nongrep kala ban besabat ban pendap ka yeng kasam kata kadi ka bangingi sokia te hendrai kat baki Nongbam pade ki thiram te na dukan ngiru ngiyap ki Nongbam ru kiyap te hendrai manu ba em te ngiru ngimtip rai kata te dei namar kata kadau kani kadai ka jing persang ka berit ka jongi bangin ya tu Paidbah ba Nongrep udan haka sosat Nongrep udan haka jingjar utu Nongrep haka tu kasngi bangili kendo yengi uang ba minta usnam nganum siu ya kalun namar ba lari ki kemro ai bakin kem namar ba ngamla ban pendap tangi ka yeng kasamro kata kadi ka message ka basai tiki babun ki ru ki Nongrep ki badan hakalun ngatharai kin menjur ya kani ka jing ka baki kendo haka bidai baki Nongrep jur haka jela ka jung ni kubi menta lakumno undrong kemba arhajar san sepatan kawai ka kali te namata ka sngi ngilapan kre lai teli ki kali bat ngi dakur ku kerdo ya barokhait ki ba shim yo ne kubi kin shim da ka jing bat kadai ka baki Nongrep ki kwa ban ais ngobhai ya ki Nongbam